Hynnin ka sngi u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma u la plie ïa ka kompani Emerit AI Technology ha Shillong IT Park, Umsawli, ha ka jingïadon ryngkat jong ka Radha Basu, kaba dei ka founder bad CEO jong ka Emerit. U Myntri Rangbah u la ïaroh ïa ka Shillong kum ka jaka ba ha khmat na ka bynta ki IT company bad maitphang halor ka jingpyrshang ka sorkar ban kyntiew ïa ka jingpynpoi internet bad ka jingsynshar ba la pynïaid da ki data. U la kdew ruh ba ïa ka technology la pyndonkam ban pynbha ïa shibun ki sienjam jong ka sorkar ba kynthup ïa ka jingkhmih ïa ka koit ka khiah bad ka jingpynrung ha ka ïa ka mariang sawdong sawkun. Ka Emerit kaba la ai kam palat 5000 ngut ki briew ha kylleng ka pyrthei ka don 200 tam ngut ki nongtrei ha Meghalaya, ha kaba 65 na ka 100 ki nongtrei ki dei ki longkmie. IT and IT enabled services and the entire IT sector is something that as a government we strongly believe that Meghalaya and especially Shillong can be a very, very big, you know, game changer and a very big destination and a place which can actually become a IT hub, at least in this part of the region of the country. Ka sorkar Meghalaya ka la pynbna ban shna noh.